jong u paidbah. Ki don kiba ong ha sor, kiba beiñ ïa ka party ki ong, beiñ bor party ka seng duk. Haba peit hangne, katno ngut ki don kiba riewspah. Kane ka seng kaba ïa peit para paid ki ong, ka seng jong kiba duk bor, beiñ bor party ka bynta pisa ïa ki ruh em. Kane ka dei ka tynrai kaba kane ka seng ka ïeng. Ki paidbah jong ka Ri Khasi, ki paidbah jong ka Nongstoiñ, ngan ïathuh, ngan ïathuh sa ïa phi. Tip ïa i phi ba shu ïa nga. Nga dei u IFS officer. Nga pass ïa ka SSC, ïa ki jingkheiñ ha u snem 82, 82, na phi ba khat, ba khat ïa nga. Nga long nonghikai ha Shillong Polytechnic na u snem 82 haduh 85. Bad nangta ha u snem 85 nga pass ïa ka IFS. Bad ka sorkar India ka pynlong ïa nga sha Orissa. Bad nga sah ha Orissa haduh ba nga shah thait. Nga la ïohi ïa kiwei ki jylla jong ka ri India, kumno ki kiew la sha kylleng kylleng ka India, la poi ïa ka kylleng kylleng ki pyrthei ruh. Sha Birat sha Birat. Nga la ïohi ïa ka jingkylla ha kine ki snem, katno ki snem kiwei ki ri, kiwei kiwei ki briew, nga la ïohi. Hynrei ngi sah kumne shi kumne, kumne shi kumne. Ngan shu ïathuh ïa phi. Ha ka por ba dang don nga sha Orissa ha u snem 87, kata ka nongbah Bhubaneswar ka don, ka dang wan ka khlaw. Ynda wan u Chief Minister ba thymmai mynta, u la shisha na Bhubaneswar 22 snem. Bad mynta u dang long Chief Minister, ka party jong ka BJD, ka Biju Janata Dal. Mynta la don ar tylli ki college kiba ïaryngkat bad ka AIIMS kham heh bad ka AIIMS ruh. Ki la don ki IIT ha ki 20 snem. Ka jingkylla ka bym nang shuh ban batai. Bad na kata ka daw ki briew 22 snem ki nang pynlong ïa u kum u Chief Minister. Hai, ka Meghalaya ka don mynta. Hangne ha Nongstoiñ katno tylli ki medical college. Kaei ka phi tip ki briew kyrteng kyrteng. Ngi ïakren tang ïa ki ri trok. Peit, wat ki state kiba heh. Kine ki state kiba heh ha ka Tamil Nadu, kum ka Orissa. Ki state kiba heh, kine ki party. Kum ka BJD, kum ka DMK. Kim treh ban pynïaid ïa ka party sha kiwei ki jylla. Ki sa kut tang hapoh ka state la jong. Hynrei peit kum ka NPP. Hangne hapoh Nongstoiñ, hapoh Meghalaya mynta ka synshar ka NPP. Ka NPP party ba shi trok. Leit ban ïaleh election sha Kato ka pisa jong ka NPP ba leit ïaleh kylleng kylleng ka India, nangno ka pisa ka wan? Hato ka wan na ki trok ka Nongstoiñ ba ka sdang? Ka pisa na Nongstoiñ, Dewïong, na Shillong bad nangta hapoh ka ri Garo, shano ka leit? Ha ka jaka ban don medical college, ha ka jaka ban don IIT hapoh Nongstoiñ. Shano ka leit ka pisa? Man ka miet ïa u Dewïong tang. Ki ma ki trok ki ïaid man ka miet, bad ka pisa ka leit shano? Ha ka khadduh sah mano? U paidbah u sah u ba duk shi duk, duk shi duk, duk shi duk. Peit ïa ka UDP. Ka UDP mynshuwa ka Congress ka don. Mynta ba ka UDP ruh ka don. Kine ki don peit ka don, mynta ki ïaleh election ki ong ki ba ban sari. Tang kata ka policy, don policy treikam. La thait ban sngap. Nga kynmaw ha ki por ba nga shait kren shapoh, shapoh, shapoh Jaiaw. Uta u nongrim medical college, la katno sien la buh, la buh, la pass u maw, u maw la kylla. Hynrei ngi Meghalaya ngi sah kajuh, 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 kajuh. Ko ki paralok jong ka Nongstoiñ constituency. Ko ki paralok jong ka jaitbynriew baroh kawei ka Khasi Jaiñtia. Lada ngi wan ai jingkheiñ, ngi ai jingkheiñ, katno ka ïoh, katno ka kot, katno ka don, katno ka mih, katne ki marpoh kynduh ngi don. Hynrei ngi sah duk shi sah duk, sah duk shi sah duk, kumne shi kumne. To, ha kane ka por, Nga kyrpad ïa phi kum ki paralok parajor kiba sngewdon ïa ki jingkitkhlieh. Ai lad sa ïa kata ka sur jingtang ba duk, kata ka party ba duk ba kan wanrah ka jingkylla. Phi tip ha sor mynta nga dei phi ba ïa wan ïa ka por ba ri ba ri ba dei u MLA jong kata ka Shillong North. Ïa nga sngewbha sa ka bani namar ba nga mai por ba nga hap ïaleh election ngam don por election sngewbha nga map. Dei sngewbha sa ka pynang pynkrem. Nga ïa sha nga khamtam nga khamtam party nga khamtam party nga ïaleh election. Hynrei kong tau ba ri nga ri pynkrem namar nga don ka jingsngewkhia ka phra. Lano te kane ka jaitbynriew jong ngi kan kylla. Phi peit haba meeting shu ther peit ka pisa tang 5000 tyngka. 10,000 tyngka ka scheme ba ai ka UP 10,000 tyngka baroh san snem. 30 ngut baroh khoit. 10,000 tyngka. Hato ngi tat ka tat ka se. Ïa kajuh, ïa kajuh, ïa kajuh, ïa kajuh, ïa kajuh. Mynta phi tip ka sur ka wi ha sor ka ha ïew, ha ïew Shillong, ha sor ka ïew. Lada ar ngut ki candidate ki man na VPP. I Barit Lyngba, bad i Bah Ardent. Kin wan kine ar ngut, ngin pynlong. Ngin pynlong ka pop ka sang baroh khoit, ngin wan lut. Ki ar ngut pisa ka leit hangne Meghalaya. Peit ïa phi phi kata mo. Ha kajuh ka por ba tei ïa ka assembly hapoh Meghalaya. Ha kajuh ka por tei ïa ka polling parliament hapoh Delhi ruh. Ka parliament ha Delhi sa tang kato ka ïoh ban shong ka parliament, parliament ba thymmai. Phi dei ki jingpeit hapoh Delhi lei shatei. Kaei ba jia hapoh Meghalaya. Ka khlem sdang kato kaba keiñ ïa ka rong. U paidbah Khasi jong ngi u shu sngap u maw biang la ka biang. Hawlei ki kiwei kiwei sha ri dkhar ban da dei ka khlem ka parliament ri ba ka la ba khlem nynto. U Modi ka sorkar Modi ka la leit. Ngi u paidbah Khasi biang ba ïoh 10,000 pynïaid tang kata la biang. Shong duk shi duk, duk shi duk, duk shi duk. Lehse kan da wan kane ka party duk. Phin sa ïohi kylla. Na ka VPP mynta nga wan khnang hynrei nong pat dei nong party VPP. Ïa ïa 18 ngut. Kumba ki ong ki paidbah hangtei ha sor. Lada jop i Barit, i Barit Lyngba i kren hapoh assembly kan khlieh. Kan khlieh kata ki leh nsi. Kan khlieh ki leh nsi ki mela. Mynta la don i Barit, i Barit. Pat ai la i ma wa bi nang nang spoi jong i mi i ka shatang. Uwei i pillar jong ka assembly. Lada ïoh na VPP khatwei ngut. I kular ïa phi. Ba phin sa ïohi ka shin ïa u pher. Namar ngi hap ban ïeng ka jingkap. Lada ngi duk ngi ong ba ngi duk. Ngin ym shu riewspah kum kito kiwei kiba riewspah. Namar balei ka NPP kumba ka long mynta ka UDP ki dei ki seng kiba riewspah. Ka NPP ka dei ka seng kiba duk. Ki paralok baroh sngewbha seh ban da pynleit jingmut. Haba phi leit ha ïing shibit lynne.